UMLA kan Nongstoiñ konstituensi ubak Macmillan bersat ulai itu ba ulai deban Pynpoi Khaw hodu sisba Tylli ki Shnong ki bahaba pok kan Nongstoiñ konstituensi bad ukurman ba menta utayo unla ban pendeb lot ban Pynpoi u Khaw seborok sisba sanpo Tylli ki Shnong ki bahaba pok kan Nongstoiñ konstituensi ya kan UMLA ulai itu ke jingkran bagi nong tok khubor men hakas ngi tok ding jong katayo ha ke jinglek jurep kan Nongstoiñ civil hospital pemban cukadaw hang ne ba ke jingsam jingrap jong UMLA ki long yeng baduk kadang yai beteng hakapa menta kasngi pelat aspa Tylli ki long yeng baduk ki bahaba pok Shnong oponi Nongstoiñ kilayo jing yarap no teu UMLA ka Nongstoiñ hak tegasngi ka Shnong oponi Nongstoiñ rengkat ke jing trelang ber ke NPP opo primary unit kilayo ban sami teu Khaw march 4 kilo kawai ka long yeng kani ka long ke jing yarap snolem yarap sngewbha ka liang jong UMLA mentau paiba Nongstoiñ jongi apo kani ke Shnong oponi Nongstoiñ ke di Pynpoi ke jing sungu ke Khaw na ke betan ke jing lek sebun ke jong ke por bangi kum ki pai ba nong Shnong ni dan kam dia kan ke jing rap ba jong Khaw ka ba lala ban ai singi 10 kilo ko bai ka long ying ban ni dan kum ba sispa an rupo tam ni mla ban ong span rupo tik dei dan ki bangi dang ai ka teng hadin nagale ka jong ada du pasdang hadin berajia kan kalau dau palawan tok yang jimpang hagan geri ke jingi berke hakapati pa kuwai ngalap khat pan ngalap khe pat hadu gini gis hadu gini klimat kum basis pa Tylli ki Shnong mila pha man ai ki jingi rap kum Khaw perki wai perki jing don kam pan ngak ngamen bahapok gini kata yeu mila an pendablut je pok ki Shnong ki bahapok ka konstitusi ka jonga menta kasngi ngin pha kum ba arphau ni lai Tylli ki Shnong ban lei pan ha be Khaw lada dang don ki wei pat ki long yeng pa sha ino lada ngi yo ka report na ki ruang ba ki bangi mila sha nya la ne na ki nok sin Shnong ki nong lam Shnong nin persang ban pha ye ki jing rap kum kita kani ka jingjia ka bajia ha gari ka jungi bajia ka pertai ka jungi menta ngimde ban perlong kam sanyi masimai kani ngin persang ban yarap ya ki tu ki long yeng ki badon kam sisai ki jing rap kat kum ka guideline ba ka government of Megala ka government of India ka ban krek ong ba ya ki nong tri kam sarkar ya ki masterul ya ki casual ya ka ying jong bakum kita namla ban ai relief ban ai jing rap tang ya gitu long ying long sam ki bala syakta sisa ka ba wat tang ban set season set kim don ya ka kum kita ka de kamram jong i nung ikmat ban pha ban ai jing rap ban ngatrai namla ban len ba wat tang hadin sita yo ba ka la jia ka lockdown ngang la pen khe lupa haying la don ka ying ha ka wei per ka Shnong bala pentep nga pha de ka kali ban le jon sipo ni katan kilo